Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba peit ba kyrshan ïa kane ka channel mo bna. Te paralok baroh mynta nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha kaba heh bha hapoh West Jaintia Hills. Nga lah ban ong ba mynta u snem ki prize bad ka jingkup khwai dohkha ka dei kane kaba heh tam mynta u snem ka jingkup khwai dohkha. Ha kaba ki lak ki la kut haduh 50 tylli ki lak. Pher tang kaba nyngkong kaba ar bad kaba lai hynrei ki lak ki don haduh 47 tylli ki lak. Bad kaba nyngkong phin ïoh 5 lak, kaba ar phin ïoh 3 lak, bad kaba lai phin ïoh 2 lak. Te to ngin ïa sngap noh ïa kane ka jingkup khwai dohkha kaba heh bha hapoh West Jaintia Hills, Pung Mayat Mynsor. Te ka tarik ka dei 16 tarik bnai ba phra 2023 kaba dei sngi Balang Wednesday. To ngin ïa sngap noh ban pule ïa kane notice khwai, bad sa sngap bha khnang ba phin ïoh sngewbha. Ka jingkup khwai dohkha ba yn pynïaid da i Ma Perit Lyngdoh ryngkat bad ki paralok. Ka jaka Pung i Mayat Mynsor, Mynsngat Mutha, West Jaintia Hills District, Meghalaya. Ka tarik kane ha ka 16 tarik bnai ba phra 2023 kaba dei Wednesday sngi Balang. Bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 2 baje janmiet. Bad ka dor tiket ka long tang 3000 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Te ka prize kaba nyngkong phin ïoh haduh 5 lak, kaba ar phin ïoh 3 lak, bad kaba lai phin ïoh 2 lak. Bad kaba saw haduh kaba 50 phin ïoh mar 1 lak tyngka. Kaba saw haduh 50 phin ïoh mar 1 lak tyngka. Ka mut ki 1 lak, 1 lak tyngka ki don haduh 47 tylli nga tharai. Kaba 51 phin ïoh 50,000, kaba 52 phin ïoh 30,000, bad kaba 53 phin ïoh 20,000. Bad ka don ruh ka consolation prize haduh 20 tylli mar 10,000 tyngka. Yn die tiket lypa ha ka 15 tarik bnai ba phra 2023 ha ka por 12 baje mynsngi. Bad ka jingïajngai ban shong kan long 14 inshi. Ka jingrung briew jong kane ka pung ka la kot haduh 6000 ngut. Bad ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw. Yn pynkhwai baroh san tylli ki pung, namar ha kane ka pung ki don san tylli ki pung. Te shisien ba la dap ki prize ki rawon kim dei shuh ban pynthut ne pynkulmar ïa kane ka jingkup khwai dohkha, ka jingkup khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Te nalor ki dohkha rim ba la bun bha. Te yn theh thymmai biang haduh 2 ton ha ka 9 tarik bnai ba phra 2023 por 10 baje mynstep. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha lait noh ka silver carp, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te lada phi kwah ban tip khapne sngewbha phone ha une u nombar 9394652337 lane 8787669958 lane 6009245649 lane 6009701520. Te paralok baroh khamtam to ki paralok rawon kiba sngewtynnat bha ban leit sha ki competition khwai dohkha bapher bapher te sngewbha sa pynkhreh ïa kane kawei ka jingkup khwai dohkha kaba heh bha hapoh West Jaintia Hills. Namar ka bai rung ka long 3000 tyngka hynrei phin ïoh ïa ki lak haduh 50 tylli ki lak. Te nga ngeit ba phin sa ïoh beit na pdeng kine ki lak haduh 50 tylli phin ïoh beit kawei kawei. Te sa leit khnang sha kane ka competition khwai dohkha kaba heh bha ha katei ka jaka. Namar ba kane ka jingkup khwai dohkha ka long kaba biang bha bad kaba best bad namta jong phi ki paralok rawon namar ba kane ka jingkup khwai dohkha ka long kaba la tip top bha haduh katta katta ha ba ki lak ki la bun shisha haduh katta katta. Te sa leit sha kane ka competition khwai dohkha paralok rawon baroh lada phi don pisa. Lada phim don ruh sa pynlang lypa. Te sa leit khnang sha kane ka competition khwai dohkha. Hynrei nga lah ban ong ba lada phim leit ruh kam lei lei namar ki nongpynïaid kim lah ban pynbor ïa phi hynrei ka dei ka mon jong phi ban leit sha kane ka competition khwai dohkha kaba heh ha kane ka jaka. Te tang kane khublei shibun ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi.